Hui prolog kane gade ka jingtip bakong san na kamta kitu ki ka fight member ki balak percang ban min ban kliam ban san ye kitu ki crypto asset na ka fight akau syaka personal akawan ban kitu ki balak pharo sya project akau digane kalong ka jing betip ke bakong san bat ka badon kam ko ba pihap ban page ban le ti to matangan pen idak praktikal kumno ba pidai ban le ban kong lech po metamask play kane ka metamask ko baar pidon kaman play kane ka send.network nang ta lech po ka fight akau jong pi ti lech kane ka change to ba ki ong ka lech habro artli kini ki change kane ka send kane ka x1 fastnet bat kane ka x1 devnet to matangan lech kane ka x1 fastnet lech yang ne nyon kum to ti pisang pihap ban klik ne min free send nang min kito ti hang ne ngang ada ban min ti min na kumta saus pa niu pu lai sngi la ne saus pa niu saus sngi ai bi maximum second mau wat klet ban kliam da la kut tering ti hang ne ha ka ba ong ban min free send ka de phio lat ban min tang ka wei drai hang ne ha jaka ba ong send FT pi press hang ne send FT pila ban min ar lai teli la ne bon teli tingang ne la de min ti tu ka wei kam pat kut kane ka wei ka la kut temen tai kane ka bala kut an kliam tang ba shwa ban kliam ne ngan pen i kumno ban min pa klik to min kane ka fast one kane ka x1 fastnet ka phio maximum sau pulai teli ti phila ban try sau pulai teli la ne kat basomon pi ti katarik phila ban ching phila ban ai maximum la ne tang chisngi arsengi ro katuro kat basomon pi tom tangan pen kelas ka lasai kan kut kadai sau tarik an pen kelas ka sau tarik Januari arajar arso tu kadai praktikal kumno ba pin praktis ma piro nang tu pin lek chane shakolak pila klik tu apek pila kolektor tu klik kolektor nang ta suppress hang ne min send ft tanya pek ma la praktikal nang masuk ma pi tiga kas pi hang ne la de pha kan don hang ne kane kadai ka fight akau jongi te phiru phidon la ka jong ka fight akau te mata ka kas pi kala de poi shaki akau jong pi baro te pi persang ban penlut ban min ya kini ki kas pi penlut no tang steng nai penlut re baro nomor ndala lut la da pi mut ban kliam phim dan kas pi sho ban airo ka juat nomor ba ya mata ban yo ikane kadai bala amang umdai ba ngila ban thiet ban yo kat bomon ti perlok sobha penlut tang steng ya ka ba phio da ka ba min penlut tang steng ka batam ya le ban i ban pendap penlang ne ban yo ban kliam ti pa yang tu mata kadai ka kau ka fai changa neng yo hadu san phu niao point sau dreu wei sau niao kini ki xn token ti ma phi sapai hi ka no phio namar don ki bayo khandiat don ki bayo bun rei baro phinyo khala ka jingyo ti menta ban min hang tu kane ka kaspi kan lot 0.02232 xn to ta klik to confirm to kan klik confirm tang ba kan mau penlut shwa tang siteng wat penlut baro lada pi penlut baro lada pi ong to ai kaspi biang ngimla namar balai kane lamang kat kum ka jing trai jong pi ha to ka fight na ka banta ba pi min ki Ethereum pausen ti pila suthu ya la ka jong ka bor kumno pitrai teman tahang nero pila yo ekine ti pendep ila kamram kanang ba pinyo asibon kineki xn token ha kaneka ha kineki artli ki chain tmai ti perlok ban min ngla de pen i kamut kam don pila nang menta saban kliam to menta ngan kliam ya kaneka balakut ma
Hakmat jang pi da ka practical ngi pen iya kane namar kane ka de crypto education ka bang hikai lang banang ne na po kasi national kami balai ngi la ya kane kajing tumuhi ka ba khamat do ja kane kalong bangin weng na ya kajing dok jeng kerdo ngan weng na kajing klam kam bat baro ki perlok bi chi mata bat kane ka project ka bang yalam ngi ki de ban long ki hespa de halor ta kanong rem kamlong ban chule thomat kamlong ban chu trai jaitu hangne don kam trai ki trai smart try work like hell orang work like hell tetapi work like hell try duki haduk benda jauh kasep haduk benda lut kepisah na pelaro haduk benda lut kepor bat hat ke bakam tam haduk bapinda master sendan haduk pinda long ki expert ini kam hangta dak basuk pinsa kelalong ki hespa tingim bonia pen idak praktikal play yang tu lah klik redeeming tolek mapi ialah ke kamram namar kari jungi kadon kam ya pi lada pi de ma pi ki hespa totep pinsala banyarap lem ki para marjan badak kom baro ki para marjan ya pi kin seklalong ki hespa bat lada baro ngi kelalong ki hespa hangta kari jungi kan seklain bor to klik to confirm lada kari jungi ka klain bor ngin salai ya ki jing sneu baro pi ki tma manta ki laki na ka wei kari kijing ma ki basir kai ki ap om tang ya ki wei kiri ndrai ya kari jungi ro ti kijing ma ka ba crowd tam ka dei ladang hiduk nginum la banya kerda nginum la banya le percha ya kijing sneu baro ndrai ladang bit ngi biang ngi dap kerhai ngi la ban penme ya kas pisa ngi la ban biang kabam kade ngila ban biang ki jaka ki puta ngila ban biang kila jingda kemut hangta ka jing sngai kadon diperlok kane kade koi kalan ba pinyo ya kita bro timentang la pen iya pi hane da praktikal ti katung la kliam da pila kliam persang ban stik kumno ban stik lek hangne lai teli ki lai tinyon hangne stik timentang adan hangne tang katuk tang kendiat mar kane projek kadang dei kebat mai ngidang sedang ti karni kitokan bangyo ro dang dei tang katno teli hangne teli paus pa acar pucar lak pulak dan tang ar pulai lak teli tang ba compare ngan stick klik to stick ma piro kat bayo fasra yang mentah hapo x1 devnet bat hapo x1 fastnet kat ke ba pikliam stick bat yakiwei ki benta ki badon kam ngan senang hikai bat in senang batai ya menta to klik to stick kane kade ka real praktikal nomor kikam nang nis khamat ki babun daki spatali daki hajar tali ngin sai sapi tabangin ai sakto ki ba stat trikam bat ki ba kat nang yo kinang tangan ka bamut kat ba pinang yo e kalat ka ba pinang trang lada pitrang sha pin yo sikit lada pijaito wat ya ka bala airo kin sa simno hadu khandai persen to menta klik to confirm nomor kata kanong rem nomor kata karul tolong mapi ki bas tetrikam tolong mapi ki bas smart ki bas ting nomor hang ne ngidon sibon ba ki crypto airdrop ngidon sibon ba ki free money ro ngidon sibon ba ki crypto kran ro tag ba shwa ba pinyo ya kita baro pidon kamban penlut ya kapor jeng pi ban yo ka jeng start da ka ba penlut ya kapor ba pin ya try lang bat ngi bangin ai ka jeng start pi bat haba pi start pin sala ban le bat pin sala ban yo ya kita baro te ka ba kong san kalong ba number 1 create ya kini ki account play ya ka MetaMask wallet lada P4 yo let's say lada P yo I kane ka jengkran bangi let's say P4 long ki cup fight member lane P4 long ki ICP member te number 1 create ya ka MetaMask wallet hapo mobile jong P install ya ka MetaMask wallet hapo mobile jong P sa create new account new wallet dakta kom pin sa la bat pin sa tip ya ka ai ka ba pide ban le nang ta connect sangi kontak bangi WhatsApp sangi ngin sabatay ya kai ka kumno pinle te yamta kamta me kini ki para member ki bala de biaj khaman te kane ka de galanti kumno ba pide ban le te wat pen slam le no namar lada pi suki katu ka pisa ka ba ngila ai hang nero kala bon apa ya pi let's say pim kan mau pe te menta to pe
thì năng pin don kam no nang pin tre kam no but ai kam kan nang keren brio thì menta kan ka x1 fastnet ngelada batai tong ni lek chaka x1 depthnet kumno ngin lek to sakane kane to klik to I switch network la ni approve la ni confirm kat bak ong tu na philap nyan ma phi thì hang ne phila yo i ka tu fast pidon kam ban min ne main freezen nyan main freezen ang ta phila ban clear rang klik to clear rang lada ladon balan kan trekam ladam padon balan kanom trekam ti ngitip babaro kibala ya shimata hakatukas ka fight project kidon kebalan nomor habaro ki aka jong pi la de pa ya ka pisa la de pa ya kaspi te pi de ban pendon kam no bat pendon kam no marsiteng to mata klik to sign in topek kenang ya claiming dang claim ya ka kam tim tang tu ong confirm to klik to confirm full practical in ISP dia tahu what perlu dia ke por ban keli ke jo pidai ban le ya ka kam pidai ban praktis kumbo praktis menghikai mangihang ne lada pimlap len tiso sakeli ngin sai kai ndrei ba pin sukli shwa klem le ka bha bangin nom batai hero namar bangila de batai ha kane ke YouTube channel kam bha ban pi ban supulut kia ka por ha ke jing batai klem le kam piing tu long success tim ta next pinlay sa hakane ka send ft ngihap ban hikay ki lakngot ki paulakngot ki paulak ki pai kari khasi dik taw ka por ka tai bahai ngi pihap an yarap lama pi da ka jing yarap jang pi da ka jing trace stat jang pi bad da ka jing long master klo jang pi kamut ngin salong ki bastat bad piro pin sa yarap lam ki para marjan jang pi bad kumbangi yarap mangi pi kumbangi ajang batai mangi pi to batai lam pi ka jo shaki khnang ba kanek project kan poilut sa baro ki parari pada kanek kom angin kelolong ki hespa tang hadin tang hapo kato kan nesnam di klik to maximum di pi to collector di klik to min send ft full practical ngila pen HP to le but kedalong ke bala to subscribe ya kane ke channel to like ya ka but share lot perlok jong pi kane kaspi hang to kadon katu tentang ne kipam chisen press hadu r point san pra r line xn tentang klik confirm balai ngidon kam banyak tip lang namar nado dang khai ngi hadu menta bangi la he kari jongi kadon haki pun ba kijing nang ne shakmat habang ila he ngila tip ikine kilat nti ngim dai ban khapnap ngim dai ban khwan ngidai ban samlang ya kene kijing tip bat barok ngidai ban tip lang bat haba barok ngi tip lang ngile lang ya kaju lada kadai kalti ke bangin sa yo jeng metoy har kom badai kamut lada uwei na pedang ji unyo jeng metoy barok kipai ba kari kisi jungi sa yo jeng metoy tang bangi tip kane kadai kalat bangin mic no ya kajing dok ngin mic no ya kajing klem jang bat lingba da kane ngin sala ban sangi kar khana ki bahe apo la kajong kari bat ngin sala ban aikam ya ki hajar ya ki pau hajar ya ki lakngut ki wede ki badon kam ban yo jeng tray hakine ki kam hakine ki project di dahelor kita kunurem ngiong wat long ki kau put wat long ki so start hanga manga da ka ba su penting ko tempanya ki we ba ong hana ba kamlong wat ngau ba kane ka dei ka fraud bon ki ba so start pala ti ong hana wat le ka to ka dei ka fraud ka dei ka scam ki scam ki fraud ki dei to ki ba pisu le rumah klam da tip klam da yo jeng start to hang ne ka risk ka don rei kam dei ka fraud kam dei ka scam kane ka dei ka real business ka ba pihak ban practice pihak ban penlut da ka por pinhap penlut ya ka por pinhap penlut ro ya ka pisa bat pinhap ban nang ti haba pinang hangta kain ka dei ka spa jong pi ka jing start ka ba koridor tam bat ka por ka dei ka ba koridor namar lada pilas pi latip pi buteng
kamantoy kata kajing start rei haba pitep pio ya kajing start pentrikam le dak kam hangta ngin sa job bat hangta ngin sa kyo jprang ti prari ngan umbunia ngai pila sotho ya menta tang neswa to le ma phi ka badai ban le ai kari jungi kan kyo jprang lang ba ki kam jong phi ti ngingi la hikai ka ne lang ba nang ne na po kasi national kribi to ngan ya practice to ngan ya rap dak kajing soret to ngan ya rap dak kajing so e kat ya kebala ngin sa mi ni jing tep bat ai kari jungi lang ba jong phi kan kyo jprang bat kan ponam ti ya mata tang kan neswa khublai shibon khublai shi hajar ngo